Kum ka jing beteng pen bor ka sarkar jella ban pendu eka projek man shnai ki jing tay hadolen nong lompong deng hapung om yam ka bre shibenta na ka jing tmu ban shnai ka jaka sa pengat beremdor ka ta chu om yam resort bat spa na ka liang ka green tech foundation ha ka pratrik uyayong araja arpen rio kala sedang ka jing ki jongka da ka basong ka lain mingwar ha ka tay ka dolen nong ka foundation ha ka jing elam uba h ban siu do nong lang u chairman kala shim ki ne ka sin jam da ka bara iki plakat haringkat ki jing thoa bakannum aila da lele manchna jing te hadolen nong lompong deng shua ka foundation kala pen pau bakannum sange e jing ki shong kalain mengor tar hadu baka sarkar jilla kan daweng no ya ka project ka foundation dangshan kala kado baka sarkar jilla ka mapau na jubab RTI kabla yo apdyang na Meghalaya State Pollution Control Board hi kapen khenyi ka kindon kabla shna hi kata ka Meghalaya Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines sa araja arpulai kabakangla di kajing tmu penjat di jaka lang nakabate di kajing te ki behe daga bakado bakajing shnai kate ke project kan kata kajing internet na lo kajing penmi boarding na kapung yam ka foundation kala ong bakajing ai lang ka dolen nong lompong deng hi kan pen sni bat penjakliai kapung yam sure ka foundation ka kado baling ba ka RTI la Shemba ka Meghalaya State Pollution Control Board ka ay ka consent to establish ka way ka third party ka bakirteng ka Yam Hotels Private Limited ka bapin ishai ban pintray ka project ha ka dolen nong lompong deng ka balay pun rio eka baka Orchid Hotel Yam ka balay pau eka Ikane ketika silent demonstration kajungi kabaningkong. Nila syong ni kumbasan kenta ye. Bat kani ketika sor kabangi pa namar kajing kuman kajing menti jong ka sorkar. Ya kajing dawa jungi. Wat nom yalam bakla kata kerteng development. Wat nom yalam bakla kata kerteng ai kamaijan. Ngim kwa bah kita kajing yalam bakla kijong ki bangindo ya udaw lenong lumpong dang ne kung kipat ba nong sinong ni kwa ban pen iya pi kini kan kita kam thok kam syukur ibaki ong yang i ya lumpong dang kim semlai i ong yang i bakan numdon kata kajing pengkelam ding kajing tik kendau bat kum tatar haun ya lumpong dang piu i mentah kini giding ba ang ne katno teli iladap man pengkelam tang kawai ka message diman kabangi pa sa state government ling baka tourism department nginom ki na kanika jaka pat nginom kinria jia kat bajia long kat balong ngiyang halor jong ki kot isla ngiyang halor jong kanungren keren sama kumno kumnoru ong sa kumno kumnoru kajing dawa kajongi kasyong hok kasyong nongren namar ngiladap banti jeliu bha ya kanika mat hangne apo jong pong umyam nginom semua benut mah bau ni lumpong deng ubadon hang ni hapdeng jong kapung myam tab iya ki jongi unlai no season kasngi ha kita ki corporate ha kita ki hespa ibal nginom long try shu ya uni udol nong hang ni ki ngiwan mentah hang ni mar simpo ya kan jaka isim ya har nang ni kumangilar bong makan ni kadika jaka jong ki migratory birds jaka syong pedeng jong ki sim ha uni ulumpong deng karno ngin yapain ya kata karwi bat kejat bentre sakat noe ngin dang la ban ai ya utan nongway sisni bangin duno ya kata kalong den kaman den kapateng ajong na kalyang jong green tech foundation bat kisan hajar ngot duna kibala sign ya petition ban yang scam nginom syat syukor ya no enoro nginom kela kanong remi dalong sakum no kunoro bat la jai ladadai ban yapro ka tourism department ka state government kadaiban siem ya kajingket kli token mau tang kawai don hok mano manoru bapin dililam bapin aililam ya une udolonong lumpong deng uba iet ujongi kenno kajing le donbor kajing tombor bat kajing raha spa jong kikat to katne ngin teng ya kajing yaki kajongi ladalong sakum no kumnoru wan sama no manoru kile sakum no kumnoru kira syai kile kumno kumnoro ngilong kibalapan kre tang bau daulen nong lumpung dang umdai ban lej hakti jong he spa ngin yai long try ngin yai kam try ngin yai snow yet ya uni daulen nong lumpung dang ubadon hangne hapo padang jong pung miam ke jongi kadon kam bangin pen khoj bangin pen bha kum bangin ladap kran ngila dap kran shibun
hagni kisngi kit wadap ngim don kam shu bandang kran biang ya kaju kaju nrai tang kawai kajing wan kajungi hangne da ka bajai jai bat kumbang long yepi kadai ka silent sit in demonstration kabang inum ya ngim sim laya hala ngim sim laya perta nringi wan hangne da kajing snukya da kajing snukit kle kubor ka khadu ka message na kaliang kajungi kinum la pen kenria kinum la pen ki ya kan nongrem kaba upaj ba nong snong jong jelam ya udawa ba MTM wat ai ya ulumpung dan ha ini ke spa nila da pa ya ki petition show chief minister show tourism minister show director jo tourism syaka forest department but shadow syabaro ki concern authorities ki badai banyo ya kita ki jing dawa ki jong hentai ke jing kuman ke jing menti but pisdang ban yalam bakla yu upaj ba nakabaong baka taka jing dawa hapopung miam kadai ka bathok ka basyukor namari ulumpung dang umsimlai umsimlapan kelembing umsimlawan ra kita ki resort ki villa ki restoran ki cafe bertempat kai kane kabajia mentah ne kila dapat kelam yak ni kideng tang ne tamdai tang ne seduk stay sedian pangnut ko ginung senong yang mentah ko mga epi ladang ngim yang mentah kum kisamla jong karui bat kejaj mentreu ngin sya dililam wat ya ka kerpong yang kajonga jong pi season kasngi hakata ka kerteng jong karoi ka par ka ai kam ka ai jam na mentah ka jing yo no jong uwei jong arngot bat jong pi espa ngin yang ban yadai lumpung deng ngin nom ki MTM jing dawa jongi kalong skam lada jia sakum no kum noru lada ngihap ban mat ya kanu noru sorkar jela kadai ban shem ya ka jing bakse ka jing kuman ka jing menti jong ka sorkar kapenlong yingi bangin shem kene sinjam ni pen bena paj ba baka jing yakhi napong umyam na udaw lenong lumpung deng menta kasngi kan sedang kan numkut tat hadu bangin yo da ka jing tho baka sorkar kan weng ya ka jing IT ya ulumpong deng belai pun ru aka sya ini ki company spa nginom sange nginom kenria aka linti aka hok bat jing shisha mu paj ba nong snong ngin yang nginom ki bat nginom kenria nang ne bat ni pen bana paj ba sai sen baka jing yakhi naduk mentakasngi kan sedang nang ne napong nyam Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.